Hakapaning kong nga penpau ka jing sungungu yu play. Ubaladan ringkat lem bat ngi bat ubalaya lam ya ka jing em jungi hakapangila ban poi sya ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakantang ka jong u ban madi ban syakri u hapo ka ni ka yeng ka bakantang ka jong u play. Ai ka jing kublay ka pakarpang ya ka komiti balang baro daru I pastor in charge ibri ban sumar ban pet ya ka ni ka balang ki pastor rang ba jungi ki bayadan lang ha ka ni ka por ki nong syarai ki temen basan ki bolong ki pa jungi jong ka balang ki khat jong ka komiti balang hi baro ko wei ai ka jing kublay ka pakarpang ya epi baro ha ka kerteng ka pathian bat ka badan bor ka kerteng ju Jesus Christ utrai bat unong sius pa be e jongi nga ai ka jing kublay ru ka pakarpang ya ka program komiti jong ka balang kapala ibet ban ai benta yang ha ka ni ka por ban ya dan ringkat bat phi nam so nong wei e ru em ha ka ni ka balang namar bagi dan ki khat jongi na ka yeng ka jongi ki badan balang ru hang ni bat ha ka wi ka liang ru kolong ka balang ka bangi ithu ithau nge jan nge ju nge ngotenan bat ha ka ju ka por ngi ya syakri lang yu blei na ka benta ka buram ka jong u ni ai ka jing kublay ka pakarpang phi baro ki para panget bi e ki bawan sing ni ka jinge seng ki ba juwan na ka wi ka sni utrai sa ka wi pan banwan ban ya slok lang ha ka ni ka por ban mani yu blei ban ya shaskoru e ka ktien ka jong blei ban ya pendam ru ha ka jing duai ban ai ngu yu blei bo la ya lam ngi kat ni bengela ban poi ha ka ni ka por wat apreng jong ka ni ka jing e ban nget bo blei un kur khu yang ngi abang idon ha ka ni ka yeng ka bakentang ka jong u sipor kumba ong nong rai tang sipor ban yo ban ya selok tang sipor ka ban pet syami hajar sin ka long kham kordor ban ya ka jing snobha bom de Kulis bon ya ka program komiti ka bala ai ngai ni kalat ala juwan hang ni kan mau ki por ru ki wei hi ka tu kat ni ala jio e ka benta la ka long tang shen adong long pastor batang shen ba ha ka presbytery silong rilom ringa ai ngu yo blei bo blei u isnei bo don ringkat bat nga bat ki jing sikri baro na ko ke snam chako ke snam bat kublei sibon ya ka program komiti ling ba jong ke ka por jong ke jing slok ka bangayo e ke ni kalat daga jing it nga pediang ye ke ni ka program daga jing sngo red ru ngasim ye ke ni ngamlong ru em rei nga nget scam bakalong ke jing penya ke jong blei ling ba jong ka balang daga jing ye it bat jing sutanat bat nga nget bo blei un kur khu ye ke ni ka por ha ka bangin yo ban pusan lang daga ktien ke jong blei Tikum ta klam da pen slam shwa bangin yo sngo ye ke ktien ke jong blei ling kot e sa chi sien yin pendam ke jing duai a blei bu pa jungi ubahab neng kat mu ngidap la ke jing sngo ngo e me a blei namar mela isnei yengi mela a yengi ke ktien ke em jong be ke ktien jong me kalong ke jing bam na ka banta jongi kalong ru ka ba jalliu atrai bangin ye pusan da ka bor jing start ke jong ingin nam la ban kot e ke ba mekran me kwa ban kran yengi lang ba ke ktien ke jong me khnang ba bangi mi na ke ni ke yeng ke jong be on yai pen thma yengi hala ka singi kur khuyu syakri baret ni ke baret ki jong be a blei umlong e ru em ulong batlat ba ulong tang ubriu ba preng rinjan ki pop ki besna hu isnei ban weng ban pen khot i kita baro sya ba buram blei jong me kan ting shan bat pelong yau syakri jong me tangkum u atiar ko trai ke jing pen sawa henrei ke ke ba men kran ha ki ka por kalong bet ke ba men kran yang a ningkong u ba kran u ba yang ha ki ka jaka henrei kan long ru na ka banta ka jing pen thmai kan long ka jing yai pen chat bor yala ka jong ka balang bat ikilong ying kristan ki badan ha ki ka por chimti ko trai kan rat ki ka por ka badang sa ngi IT ha ki ti ki ba kordor ba ki badan bor e ki jong be namar ye ki ni baro ru ngipan agar teng Jesus Christ bo trai jongi menta pat halakataru amen kabenta na ka ktien ke jong belei ka bangala pusan ban ye keren ha ki ka por kada ini gitu ki benta ke bangala puli men ne na ka kitab undong yuthu lupa Isaya nan dong ka ba sau phau nadu ka ba ar phinjau ter hadu ka ba lai phu wei ngan pen puli biang ini ki benta na ka ktien ke jong belei balai me ong ku Jakob bat me keren ku Israel laburi ye galenti jonga na utrai bat ye jing bishar jonga kala jakno no belai jonga mem shem latip mem shem lay osngau belai bom jukut utrai unong thau ye bakut ka perthai sngo that leni sngo luan dan jing yet ye jing shem phang jong u kat khat ka ba ar khandai gong uai ka bor ha ki ba sngo that ha ki ba sngo luan bat ha ubam dan ye ka bor bat upen roi bat ha ubam dan bor upen roi ye ka bor bat ki samla ken sngo luan bat ken sngo that bat ki rang samla ken lon khat
Henry kita ke baap kemi yo try ken pentamai bor ken her sejrong de kitap niang kum ki pugni ken mare bat ken sngo thad ken yan bat ken sngo wan kadi kadai ke bantan ka ktien ke jongo belai ke banga kwa panyalam jingbut hagri ke por lesi kan ke por hiru kanam sya ingi bangen yelet detail sani ngine kran jalan lani ngine kran jeli ye kan ke banta ke badan ni Henry tangkum ke jingya slong ke jingya pusan lang nakabanta ka jing mentoy ka jing long kristan ka jongi nakabanta ka jing nangsan ka jing nget ka jongi bat nakabanta ban pen syat bor ya ka jing long kristan jongi preng ki jing ka bang ye kendo kala penlong yang abangan sim ye ka ni ka khot ka bang ngau ye ladi simat kapan klan ya ka jing long men sim ka jonga ka khot ka balai phau ka ong wat ki samla kin sngo luan kin sngo than kirang samla kin kelon khon henrai kita ki baap yo trai ki baap kimi yo trai kin pentamai bor kanong rem lani ka pedeng jong ka jing slok jong ha kani ka por kolong pi lani mangi ki ba kermen lani ki ba ap hau trai ngen yai pen thamai bor ngi ki ba kermen lani ki ba ap khmi yo belai ngen yai pen thamai bor ya kani la syam na kani galenong jong nong ni thu lupa isaya galenong ka ba sau phau ter gitu gitu khat ki banga puli fi nganam ya kran than chapang nong tho jong kani ka kitab namar kalong ka ba jrong kalong ka ba jrong hadu kata-kata ban ya kran hendrai ngin ya kran bet ya ka jing thmu balai bala tho ya kani ki benta kani ka ktien ka jong balai galenong ka ba sau phau jong nong ni thu lupa isaya kadai ka benta ka ba ar ha kani ka kitab bala phia ya ka ki laitli ki benta kabaningkong nadu kabaningkong hadu kabalai pukhendai nata kawan kalenong kaba saupau hadu santusan bat kumta terten kaba santusan hadu kaba hendru punriu kaba kut bat hakur kompuli theology jong hingi ong ba iwei hadu sau lai pukhendai ket udei tau proto Isaya bat kalenong kaba saupau hadu sanpau san udei tau dutro Isaya bat santusan chending udei tau tritu Isaya Henry kamdai yang ay para bangit biit bangin ya kelithan ye syapang kini ginong tho kibalawan ha ka kerteng jong nu Isaya ngaru ngala persang ban puli ban yet uai ni saya bala tho ye kini kitab lani uai unong ye tho lupa uba thikna ha kini ka por jong kata ka spa snam bala tho ye kini jing tho kibabun ki scholar ki dang ya debate wat paramakiru Henry las ngotho hi ba kini jing tho ki bi na kata ka spa snam kabangi ong katake exilic period kajing long merau jong ki kun Israel ha kajing sinshar jong kajing hertma jong Nebuchadnezzar ha kataka spa snem ka bahnriu BCE ha kadin kajing penjot no la de pipulinu Jeremiah makala arusan kelenong pinlap balapan kehadin jong kajing penjot no ya ka hima Israel ya ka Jerusalem barak away bat laring merau no ki kun Israel sya kataka nongba jong jong kita ki weipat ki breu ki bam itho yu belai sya kata ka snong jong kita ki weipat ki breu ki bam ngat ha ka kerteng jong belai laring merau ki khun ki bala sius pa jong belai kata ka bumut ya ka jat penriu ju laring merau ki sya ka hima Babylon bat kila syong hanta ha Babylon de ki sendam bat ki sendam ha ka jing sensyar bat ha ka jing pet jong news im bat ki sipai bat ki nong bot jong u kata ka spa sendam ka ban riu syau kres kadai ka spa ka badom la ban ong Spa senam ke bedum haga jat benriu Israel namar kadai ke por bala penjat ya ke Jerusalem kadai ke por bala penjat ya ke hima Israel kadai ke por bala thangwat ya ke temple ke jong belai bat ki Israel ha kata ke por kim don ai syu na ladi bat unius e ula ra sendon ki babon sya ke hima ke jong ladangin ket mau ki kitab sam ke ba hispa lai punyo ladang ke bakala ke ba ong ki tu ki kentien harut jong ki wa Babylon hang tang ila syong bat nilayam habang ikin mau ila kasayan kani kalenong jong Isaya kalenong ka basaupo ka central team jong ni ka lenong ka basaupo kalong ka jingkerman kani ka benta ka baar jong prophet nong yathul pa Isaya khamtam kani kalenong ka basaupo kadai ka khubor pedeng jong kani ka saupo kadai ka khubor jong ka jingkerman ya ki jaj ben Israel ki badan ha pedeng jong kari jong ka jinglong mera Parangai biit jong hau trai kai ka khubor ka bangi kwa tam ha jing em jong ye kini kisngi abangi pet che ka parthai ka bangi kendo man ka sngi kai ka khubor pa phi kwa ban yo sngaw tu kam dei ka khubor jong jing kerban
Habangi pet ka perthai ka badom ka perthai jong ka jingele ka perthai jong ki jingsliu ka ei ka khubor ka ban pentengan ni ka mensim jong i ka ei ka khubor ka ban ai jing tengan ni ka donut jong a hatol amdai ka khubor jong jing kermen khat ka balai puwa henrai kita ki ba ap kimi eu trai ken pentemai bor ki dong ki khat ki bastenat ba pra banget bi e jong a ho trai ka bor kalong ka badan kamba ka jing em jong pri barok ngi ke badan ha ke kapor ngi dan kamba ya ke bor ke jing im kala bandong ke ke bor met jonga ladang ngam kot ngam khyak ngam don ha ke kapor ban kran ke tien jong ladang ngam long ba shat ba khlan ngam don ha ke yeng ke jong belai don bun ki bamla ban wan jing sang ngi si namar ka met chuki kam sha dai namar ka tang don kam ya ke bor met ke ba khlan Hamtam ni lagi protokol lagi digisngi ke baga government ke advice ke ong ki balah nri pustan senam sheneng lada ki don ke jingpang hakamat kem dei banwan se ke jingeseng mar baka bor jungki kam don hakamat banile persya yunu kenjang jingpang ngi em hakisngi kamangi don kam ya ke bor ka bakhlanya ke jing em ke jong Hamtam ke di kapor covid dan di kapor jong ke jigele jong yu klam deng yu sngo bagi sarkar ki le ki rukom ba pher kumnu pan yarap iki briu bakin pen khlannya kata ka bormet jong ki ngele ban bam no ki jing bam ki betei yangi ngele ban ken taj no wat iki ki jing bam bam tei ka met jongi namar ngi kwa ba met jongi kan khlan ka bor ban yekran ya ka bor kolong ka bayar kata-kata bat ka perthai bar ko weiru ka dan kambaya ka Kalak banlong ke military strength, kecing bon sipai, kecing penklan ke defense, kini kisngi, ngi iba kari India, kini kisngi ke penklan bahai ke defense, ngarang pet news ini ki kendiat sngi ke bamenta, ngi iba ke India ke penklan bahai ke bor, ya ke military defense, kini kisngi namar bakari China ru kelas dang bantur sini ki bordar, tiga India jongi ru ke iba ke dankam, ban penklannya ke bor jongka. Bat klem ke bor kan sopoi ke bor ya sila ban syair thma ban ramru. Ya keran hagi digisngi sipang kajing her jong ke ekonomi ha ke perthai parok ko wei maka ekonomi ke lahir hadu kata-kata bat kiri jong ke perthai ki sngodan kamban penklan ya kata ka ekonomi ke jong ki namar globally la bandong bakaladan kajing her ha ka yo kot namar kajing pastat jong ni ka klam kala pelong ye kiri jong ke perthai bikin $2 triliun kajing duk kam duk jam jong kibriu kalau long haduk kata-kata kajing bom ya cu ki kajing thut jong ngalit kawan kalau pelong ya ke ekonomi jong ke perthai bahkan down bat namar kata-kata pi menta ngidang persang bat ke perthai kadang jelek kat balapan penklan ya ke ekonomi bat ka wei pakoi keri ke perthai ki penklan ya ke ni ke bor jong atang le jing thit sin ayo ngong men ai kat mu yang au tu tiar nama ngala thit nama berobor uang nila down ke ekonomi jong ingem la syu ban ai tong nong di badi madan su su baka ekonomi jong ha ka yedi thiet ki banai u kham yo shu ban pli dukan wong ka ekonomi jong ka business jong akala down hamla shu ban ai palat nang ta don kam ban pen khlan ye ka bor hendrai ka ei ka banga kwa ban kran ka di ka bor hendrai ka ei ka don kam yang ikum ki bangat bangan ya kran ka di ka bor kam dei kita ki ei ka banga pen kan mau ya fi Hendrai ka banga kwa ban kren ka ba prophet Isaiah laban ong utau prophet nong yutu lupa ubala yo i ka jingja bala thang i ka Jerusalem ubala long witness le si utau nong yutu lupa uba yo i ki kon Israel bigi don ha ka hima Babylon u yo i ki ummat jongki bigi to u i ka do no jongki ba ka pat u i ka jinglong jongki bigi do jingkerman une u kwan ban kren man pasya u ki wong Hi kiba abkerman yau try pen thamai bor wong kajing pen klan ya kajing pen klan ya kajing long mensim kajing pen klan ya kajing kerman ya kajing syania jong i hau belai kadai kata ka bangin ya keran na ka banta ka balang ka jong pi kiba kerman hau try tu pen thamai bor uniu prophet Isaiah uyo i ki kun Israel mudur para ingat bi Nim don syu hari lejong. Nila syari merau syakri jong kiwei. Bat la defi puli na khot ke ba ar phenyo. Ki khun Israel ki kli ya jingkli bat kawei na ki jingkli galong balai me ongko Jacob bat mai kran ko Israel laburi ya galenti jongan au trai. Kadon kapor bagi khun Israel ki snau kumba ubelai ya snau sho ya jing doai jong ki.
Kini ki challenges ki badan hakmat, kini ki jing ki badan hakmat, kila pelong ye ki khod Israel bahkan down kata doa no jongki. Bat kabala sensyar ye ki khod Israel tu kapor. Kadai ke jing do jing karban hopelessness. Kilalong hakata ka crisis kabakim don show ye ke jing karban haka jing. Kalau dari kata kekap, kabaki mat ya kabagi ong ke digisni ke jingpang ke batu ya ke jinget jungi ke jingpang ke barung ke ying kristan jungi ke ke depression. A World Health Organization ke ong baga jingroi jungi depression kan nang kiu haki digisni jung ke klam covid. Ke jingwan jungi depression haki long ying jungi kan nang kiu bat ke jing yap jungi briu nak ke jingpang depression kan nang kiu haki digisni. Kata ke World Health Organization. Bat ki news ki bangi pet ha ki television sabar ki thu babun ki briu ki peniap no ya ladi bat banda keli ya jing keli balai ki sim no ya la ka jong ka jing em kadaw ko long ba ki long hopeless kim don jing karman ka jing em kim don bor ai shu ban ni challenge bat ka ai ka ba ki kendu ka perthai bat ka balai ka de depression hanya menjur bat nga ba ka depression ka la rung ki ye ki sam jongi kan ka jing pang men siem ka bagi Kajing pang jong kabak tak ega bor perkat jong beriu. Kabak tak ega bor jongi. Kabak tak ega jeng mut jongi. Kabak tak ruat ega jengget jongi. Kikon Israel habagi don haga hima jong kuwei kabalawan haga jengem jongki kadai kata ka hopelessness kilalong du kermen hadu kata-kata. Taka jing du jeng kermen juki kilalong kraw ya. Kat hadu bikin ong ikit-ikit khat arfinyo. Balai me ong ko jokap balaburi ya galenti jonga. Bat kejing bishar jonga kala jak no ublei jonga. Prophet Isaiah umi ha kata kapor. Lani utau nong yo lupa ubam ngimtip de sisa ya ka batikena. Uwan ban pertai ki kintin jong kejing kermen. Hei wang pi ki bakermen hau trai. Balai fis ngau bor kata-kata. Pi ki baju syanya hau belai. Pila juyu i ki kamba jong belai. Pila juyu i ka bor jong belai ka bala trai pela ki po. Balai pi du jing kermen. Pentamai bor ya ladi. Paktin parengkong those who hope in the Lord. Itu kiba kermen hau try. Itu kiba syanya hau try. Ban kermen kemut ban syanya ru kemut ban kermen. Pidi ban pentamai ya kabor jong pi hau belai. Pimlei ban long down. Pada bengek ngakwa ban bu ikini kawi kecing keli. Hatu namar bagi challenges kila bon ha kecing em jongi. Bani hatu namar bagi jingele kila jor than ha kecing em jong beriu. Katakan pelong yang ai fi bengen pai dia no belai. Namar bagi challenge kepada nak khamat jonga ngayu ite kini kejing kepada nak khamat jonga kini kejing kepada nadin jonga hatu namar bagi kini kejing le ka bangadan bat kini ka perthai mta kala jor palat hatu kata kan pelong yang abangan pai dia no belai. Adon si Syafi para benget. Ha kejing long do. Banda la jor tan kejing le ha kejing im jongi. Lakalong haka jing em jong asimet. Lakalong ka jing edai jong pia ka ying kesam. Lakalong ka jing edai haki ai ke ai baro. Kadan kepor ba anda la jortan ke tension bat ke problem haka jing em jong brio. Kadan kepor ba brio. Uya kendo iki dia atli. Jing do jing kerman bat ke depression. Bat haba kidi kilasan syar ya ka jing em jong brio. Yu i ai shu. Ba usdang ban artatien ya ka jing em jong. Usdang ban artatien ya ka jingdon jong belai. Usdang ban artatien wat ya ka bor jong belai. Usdang ban artatien ya ka taka jingdan jong belai. Ka baka perthai ha kini kisngi ka kwa ban semno ya ka taka jing sngo tho jengi bau belai udan bau belai ulang bodan bor. Kadi ka jing jong usim ubala sensyar ka hima Israel ukwa ban semno ya kata naga jat ben riu jong. Ban pen artatien ya ka jing jong ki men bagi don hagari jong kecing sensyar kila du bor du kata harut jong kiwa Babylon kila syong bat ngilaya abang iken mau ya keseyan kapor jong ke golden era kapor jong ka ayom kesiar kapor jong ka ayom rupa hakabaki kum kajat ben riu kidap tanda kecing sok Henry menta kila du kila long minority kila dan hari nong wei kila syak penjat ke Jerusalem dan syu ai syu asrong stang udpei bat kejing ing jong ki jaka baro bat yala di kim don ai syu ngalor kata kila du ru ya ka bor ban sensyar dala di kila du ulut kata ekonomi jong ki kamlong syu bat menta kim don ai syu bat kapada nak khamat kali stang depression bat apa ki duai ya belai
kadon kapor kabagi sngo kumbau play yo sngo show wa de ka jing duai para bangai bi ye chung hau trai hatu tang namar bagi challenges ngan ong biang sa sian tang namar bagi jing kila bon mla shu ban kini hayeng man kesni kita hatu ngen sngo do bor no hatu namar bagi jing kiwan ka wei hadin ka wei pat kumbong i wei long kumi pastor balai ki jing ki shuan tang hayeng jong ni balai gini ki problem ki shuan tang ha ka long hayeng ka jong ni teng kesungu ka don ka por ka bangim la wat tang ban duai pan i duai ho blai man ka por ni sngo kum bangin du bor sisa abangi pet ka perthai para bangi bi pipet ka perthai fin i tak ka jing do jing karben sudah kai ka bami ha ka kot kubor kai ka bang yo sngo sharum bat chaneng kim ai men sim ai ka jing im jong bat ladang ilang ngam than kai jong ka perthai ka don ka por ka bangi sngo ba ublai rum dan shu na phila puli thani ki ai ka bajah ka perthai phila pet than se ai ka bajah perthai kan pelong ye phi tep udi ublai ubang ingat udai ne umdai badan ki bala poi hadu kata ka stage maka do nu jki kala bat kim ngai churu ye ka jing tan jong play kadi ka text lani ka khot ka ba life way ka bala puli ha kani ka por kadai ka por ka ki khun Israel kilas dang ban arta tien no ye ka jing don jong play kadi ka por ka ki khun Israel kilas dang ban du no ka jing nget ha play kadi ka por ka ki khun Israel kilas dang ban du no ka tu ka jing shania jong ki namar balai kila du no ka jing shania namar bagi ki challenges kila don hakamat jong ki kim so shu ban job ai ngo yo blai bau niu nong thu lupa saya ba yo i ka ta ke u blai la kren ong khili ong ke phi ki ba kerman ha trai tan thamai bo ka don ko por sisa haba anda ki jing kila jor ha ka jing em jong ni arta tien ne ka jing don jong play phi puli ne ka gospel jong Matthias kila nong ka ba khat sao ka khot ka ba arpun riu kan ma wa tu ka jing up meet ka ba sao ka jong ki senran wa ki up yo jisu bon wan se ka lieng hadin ba ka eryong ka lakhi hang tu ka ba jor ban pen kelon ye ka lieng jong ki kila up ha ka meet ka kanta ka baning kong kanta ba ar kanta ba lai kat kum ka jing pen jong ki jiu ka tu ka por ha ka ta ka meet ka ba sao kila up ba kila kerban bau tau jisu on wan kim yu i tau jisu bon wan bat kila sedang bandu borno bat habau jisu lawan sejan jong ki kata ka pedeng ka jing ki jong ka eryong ha pedeng ka jing arta tien bat ka jing kini ki jing kira khabat bat ka jing tieng ka jing ki jong ka duriaw to ka por ha ka jing dom martat uniu jisu wan uya sejan jong ki bat ki senran ha ba ki pet chou jisu ki ong ban ban bau jisu dai kar ngai ha ka jing em jong kadon kapor kabanda ki jing kila jordan ngem su tho shu ka jing don jong balai ka jing em jong pat kesenran ki baya ya rengkat baru jisu kim yu i bo de trai ki i ba ka de kar ngai de jisu bawan chajan jong ki wang pat chep tieng ngam de kar ngai ngade mangawang kadon kapor ila ya kendo ki yeng para bangit jing la kalong ya de la kalong yang hilang apa ki jing kila jor sisa por jong ki stang baniar ka jing ngai jong ki stang baniar ka jing shania jong ki stang baniar pada bangi pet le se ka perthai kat nang yos ngo ki baniar sisa phi ka jing ngai jong ai ngo yu play bagi don ye ka ni ka ktien ka jong play khot yang i lingba jong ka ni kitab u Isaiah ka nong ka pa sau phau kat khot ka balai phu wei phi ki ba kerman hau trai tan thamai bor kani ka juk ka ba kani ka por ka ba ha ka jinget ka stan jingi ya ka bala tenjo ingi de ka jing tenjo ka ban ki ba bon ha ki ba bon rukom kani ka por ka ba ka jinget ka don hapdeng jong ka thma jong ka jingele man ka sni ka ba don kam yang abat ya phi kolong mangin pen khlan ye ka jinget jongi ka ba don kam yang abat ya phi kolong ban pen skam ye ka jinget jongi hau belai ka ba don kam jongi ka jongi ki banget kolong bangin am arta ten ye ka jing don jong belai bangin ngin pen skam ye ka jing dai jongi bat ublai namar bau tau belai udan ban ya rap yangi ngila ban kendo ye ka jing kendo harukom ka jing em jongi man la kaski hinrai ngi dei ban ken mau bau belai sip na kelat yangi kala ban long bagi khun Israel kila le pop yo belai dai namar kani ka dau ki haban mat ye ni ka jing tenjo hinrai kamut pat bau belai ula ino sendan ye ki hangta haklau lani hakta ka snong jongi wei pat hinrai ka don ka por ka bau belai wang ngan sawan shau pat epi nang tu ngan ya lam yang epi sakari ka bangala jit epi dai onda ba pila phai sanga
Bat apden ga jing do jing kermen ka bukum kata. U Izayawan ban keren yi khon Israel to ko por. Pi ge ba kermen au trai balai pi du por. Balai udan bat un sepelat e fina kata kari jong jing long bra. Para bangi bi e ngaru ngakwa ban ong ye kata. Ni emigis ngi jong ke jing tenjo. Ni emigis ngi jong ke jing e. Ni emigis ngi jong ke jing le tma ngi hap ban yai mare ban kesngi. Kadon kapor bah ka jing mare jungi bay tungkho bat kini ka perthai. Kadon kapor ngi sngo ko man kelon ngi sngo ko man du bor. Nambar bagi challenges ngan ong biang sasisien. Kila khrau ye ka bor ka jungi. Ngem dai ban chania ala ka jong ka bor. Ndangi don kamban pentemai ka bor jungi ha ka jingi dai jungi bat ublai. Ngi don kamban pentemai ka jinget ka jungi bat ublai. Ngi don kamban pen scam ban pengam jeliu shisho ye ka jinget jungi bat ha ublai. Kanang bah bangi mat ya ka nu ka jinge aga jingem jungi la ka long hayeng asam la ka jingem jungi shimat ngin sngo ye ka jing dan ke jong balai en sngo ye ke jing dan jong balai to blain ker khu ye ke benta ka bang yo ban kran ke ka bor blain pen chat bor ku bong nong rai sim sim ngin tur ngin am chep tieng us em us chep rang ka ding bat ko ngin am sha bakin khang ti sau dong ko jenjar to yang ban ye le ngan yang hap dang ngam ti ngam babi kamen sim jeng asyo kat bomon nomor bau trai ula weng ye ka bi abodon kata ka de jing scam jong jinget jong kristan hapreng ka thma ka ban kasngi uba apker ban ye ka jing pelat ke jong blai ngiru ngi em hapreng jong ka khlam ngi dwai ye ka jing pelat ke jong blai ngi apker men lanu utrai en pelat no ingi baka perthai kan long biang kumadi ban long ngi apker men lanu ngin yo ban yo ka to por ka besuk lang ngin dang yo ngem yo ngam ong ye kata henre ngi kermen bah ka wei kasngi blai on sapen kot ye ni ka jing pang ngi kermen ka wei kasngi bo blai ling ba ka jing dwai mi step jong a jong pi ki ba kermen ho trai ba ka wei kasngi blai on sa jubab ye ka jing dwai henre kat bang idang ap kermen ho trai ngin pen thma ye ka bor jongi ngin pen thma ye ka jingat jongi ngin pen ngam jeliu khnang bala da ki challenge ki jor kat nu kan nuru anam pen khi e yangi ko ong nong rai sam utrai long mau siang jonga anam pen khi e yang ha blai na kam ta ka buram jo amen.